Yero itrai, sesin pat ngai ke blei pi paro hakerteng ke badan bor ke jong trai. Te kini ke pniang ke baro ki babon na pedeng jong pi pla ya pon yang ngakong la yo ni em ke tu pniang ngaru ngakwa banta ke tu pniang. Ngas ngu jenjar bangan shnahi sngu bahap penshna ma pi te kumbang ala ong ye pi ngakloi ban ya rap ye pi te pila ban yo e kini ke pniang ngasu ai lupa ka jing pentep arpo tarik pila yo e kini ke pniang. Te pila ban wan shim ka jaka ka de hang ni hapo sadau. Hang ni hapo sadau hani po marjan ying mane presbyterian tang supoi hang to pila ban phone ya nga te kapor ka bangas juya kendu ikibrio kamut khatway baje ma step shaneng te hadu damien rio baje janmen te kador jong kani ka pniang kalong ars pa tingka hiteng liter kata ka de tang ka bai dawai te ka bai buram yang ngapat pilaban ai ma pi kat ba pi snobet ngan yo ru ban ya rap syaka kam ka jong blei leng ba kani ka jing ai snow ba ka jong pi te kijing batai ngala de batai kum no ba pinta e ka tu pniang na ka bentai kitu ki ba ya shet hi hayeng te na ka bentai kitu ki wan shim pat na nga dengan yo ban batai company onda pilawan ye kendu ye ngamar khman te ngakwa bangan aji hi kai khendiat na ka bentai kini ki ba pat hap snyo na ka bentai kini ki bom pat minyo le ba wat juta jel te la da pita ru tengkat le se pile ye tho pile jing khawai e kwa ban le style pita kitu ki spray pita kitu ki gel da wonder made pi haban ayu kan pi haban slek kli no la ne ta no dom pnyang shi pon ta kluk kluk ta kamut kan nam do kan gas nyu jong pi te han re la da pi la ta gel te pi la le phat le kum nu nyu pi la le pha pen dor da de gi kan thei bat kum ta ter pi shu e la ke e te u do pa pnat kan nyu jong pi te ha jing long briu te la le ye tho la le khawai kwa hi ban le style te han re sa sumar pat ken ban le style kam long ka pop ha ba pi le style don buram tang ba lada pi la shu tang ya ka style bet phim tip shu yo blai te kala long pop te han rei ba phin le style kam long pop te han rei ba phin ta kul mar pat yo shnyu ki tu ki rong pi ai ki tu ki rong ayu kamut kan sahap ka shnyu jong phim long ban le ki tu ki rong te han rei na kam ta kini ki bala mi nyu le te kam pat de ka por te le kum no hapta hi te lada pi ta te ka kham hai pi phin ta tang do u hena nai ta re da ki rong kan na mar ki rong te ki pen snio kan ki pen hap yo snyo kini ki rong ki pen do no yo snyo te phila ban ta tang do hena ha por ba phita hena sa pen pat bat ka wei ka pleng te usnyo jong phi un sa bha kan unam don jing ta te da don ki tu ki blas snio pala usnyo te phila ban khap shuwa bat sa ta da kum phnyang khnang ba un bha usnyo jong phi na mar balada phim khap shuwa kamot unam yo lat re bo snyu jong phi un pha hoi ka jing mi te un mi ben phin nam pau shu kane ka dak ka ba slen te han rei ka jing bom jrong usnyu pat phinam yo ya usnyu ba jrong la da phi dei I kan thei te namar ka ta khap no shwa ki tu ki barem e un man mi thamai te nga kwa ban ya thu e phi da phi tai kani ko phniang usnyo un mi hadien santa yo un mi la ne ula ban mi hashua ka taru la da phi kot phi khia bha phi ya dei bha ka tu phniang te le se tang hapo shi te yo arta yo ru phi la hi ban mi te han re ka jing bo bet te ka long bet chi santa yo ba ula dei bet hi ban mi te kamut ba ondala mi uni usnyo te phinyo I hi ka jing hap riu banai kan don be ka jing hap hapo ka kli jong pi phila ban nom hap ru te han re ki babon kin hap hi te da hap wan nom shep ting ha don riu banai un hap te han re wat nom shep ting ba hade nang taru un hap hi han re u hap manumala te han re u ba mi umi shibon bat phin nam slen chu bat phila la kan man I jrong yu nyu kum ne na mar ban chuang ngam la ban I jrong man tang la ban I jrong hoi par ban us nyu jonga te han re tang bangala yo kum ne ru ya bangan slen te ngai ka buram show blai te han re ka badang yat kisngi kat bangadang sumar te unang bha ken na mar ngai I ba ulas dang ban pha te kamut tang balala chua ban slen ru kata ka de ke jing kurku ka ba kraw ya nga pat ya kita ki wei te na ka menta ki kan thai le nga I guarantee hispa na ka ba hispa phin yo ba ke jing kot ke jing khia te na menta ki shin rang te le se kan shim poru ngam tep na mar ngam pat ju ai ki shin rang te wala ka taru ngadon ke jing ngai
balada ki kentai ki mi ki shenrang ru ki de bet ban mi wat ki bala selan ru ki de bet ban mi te hanrai kiar na ka batap tu pia lada pi tap tu pia kamot usnyu jong pi un hap ben te hanrai unom he hiru lada pi tak makana kani ka dawai ti ka tupia pede ban I no lada pi singo le ran ba pi long hap lenong usnyu te khap lendom shua sata da kani ka pniang pat kani ka pniang ani thu ipi ka ya da ya unyu le ru lada phimpat mi nyu le phila ban pentai ki khon jong pi ki badang ret na bo unyu le unom yo te ban tre ha ki khon ki jong pi hadin habot te nganget pi yo kajing kurku lengba kaneka video teto ble unyo ban kurku pi lang baro yaro utrai